Kaburam baka jingro kolong shublay, hakni kapor baka kelimat kementa, limba jong kini ke media, ngiyok banya sam sepi ka kubor, ke jong ublay, bakum jong ai kublay pi baroh ki banget, bat ki parlok ki jongi, ki baju yai ken mau ban pet, na kapor sekapor, ya kini ke kubor. De kebenta kebangan sam pi hakni kapor baka kelimat kementa, kedai, Kaei Kaba Donkam Tam Haba Ngi Dwai. Ya kabangala pensyong ng rim na ka gospel jong Loukas kalnong ba kadway kadukot ka ba kanday hadu ka ba shipho ngan plie ya kini kikintin ngaru nga ong api to pan ti on sa ayapi to wan phin sa shemru to tet ti on sa plie ya pi Naba baroh ubapan pdiang bajar ubawat shem bat yuta ubatit on sa plie ladang ipet haswa ju kini ki khat ki bangang la pulie la ong ba kat ba jisu nang dep na kajing duai ka jong u lawan uwei usenran ha jisu bat ulo ong ku kenran to hikai hangi kum no ba ngin duai adien ba jisu u hikai ki kata kajing duai utrai kan sawan buat kini ki kintin ki khat ya ki banga ngala dep ban pulie happy hak ni kopor ka pementa ngakwa ba pinbu ha ke jingmut jing perkhat ke jepi yakini ki lai teli ki kintin tu pan tu wat bat tu tiet kenang bakal long ka jing hikai yangi hak ni kopor baga kelemat ke menta ya kabangan wanra ha ki lai teli ki jingja kabala bu jing tho ha ka ktin ke jong blai ke ei kabangi Donkam haba ni pan ni wat bat Haba Ngi tiet kabaning kong tupan di on sa ai happy lada pi phala manga po ki kam ki abstal kunong balai kadkhat baning kong hadu ka bashipho hang tu ngin I ya ki kamba ya ka bala le da ki shakri ki jong utrai kat ba u petras bat u yunis ki nang mot banlet shapo katepel la ong bala don uwei ubriu u baju syong hapo jong kata ka kherdap la ong ba uni ubriu umde ubarakot dakhia la ong ba nadu kakpo jong ka keme la ong ba udon kata ka jistom ha ka ba umla banyat de uju syong ha ka di ka kherdap ya ka ba uju up ya kata ka jing a isne jong no re jong no ya ka ba un pen kedang ya ladi ya ka ba un pendap ya ka jing em ka ba man ka sngi la ong ba ha kata ka por ba ka khlemat ka ba uyones bat upetras ki ya lenti nang ta long ba une ubriu upan ya ka jing ai isnei naki haba upetras upechu uang kaksiar ba kerupa ngam don ban ahme hinde ya ka ei ka banganga don ngan ahme ha ka keteng jong Jesus Christ tu yang bat tu yad lo ong ba uni ubriu ha ka ta ka kleman ya ka ba umpoi perkhat menu menuru la ong ba ulala banyak sisisin pat kala long ka jing kindet kala long ka jing lingok ya baroh ki badan ha kata ka jaka la ong ba uni ubriu ubal don ya ka kerta ka jong ka ba sau post nem nadu ka por ka ba udon ha ka po jong ka keme bat hadu kan ni ka klemat ka ba sau post nem la ong ba menu umpoi berkat hende ha ka por ka ba uya kendo bat ki syakri ki jong utrai uyok mat ya kata ka jingker khu ya ka ba ula banyat udah yaro but udah snowman hadu kata but udah yaro you try but kata long ke jingman ke bakrau tam ha ke jing im ke jung ladangi pai pat itu ke kentin ke babut tu wat de phin sa shem de la da pi phala manga na po ke gospel jong Matias ngam kendai but kat khat ke ba arpenyo hang tu ngin yo I ya ka kamba ke ba jisu upen pau hadien ba u la pin empat ya kata ke kena na ka jingyap dia don anwat kibriu kibla but na dia jong ringkat ke jing pertah ka bajam ku kenrat to isnai yangi dia ba jisu la phai yo I arngut kibriu kibamla ban yo I ka khamat ka jengki hadien ba jisu kli ki hatu pingen bangala banle gini dah ka jingyat nadu ka donut ka jengki ong ho kenrat ban hakata ka khlemat hi ba jisu upen kia eki la plie ya ka khamat ka jengki bat kata ka jingdom na ka khamat ka jengki la weng no bat kumjo bat jisu la hukum eki ba kinumi du angno hno hende namar ka jingmet ka jengki namar ka jing sngo ba hadu kata bat ka jing ka kamba ka bakrau ka bajah ka jing em ka jengki kida let bat kida yaro bat kida mane ya ubleng
ka kentin ka bakhadu ka baong to tet the on supply yepi ada pi phalang bangana ka gospel Loukas ka ba pra ka dukhat ka at penyo ang tungin isa ka wai ka kamba ka bo jisu ule long ba men ba udon ba kisanran jong ulaki ha ka wai ka lieng tingkat ba kisanran jong ban le cha siliang tel ong ba kat ba ginang don ha ka jing pinya lieng joki lawan kal air ka bajur batta kal air ka bajur kala pen ki phalo ya kata ko bat ha ka lieng ka ba ki kisang ladap da ko kat saba on penam ya ta ka lieng ka ba ki kisang bat ha kata ko po ba ki klimat dan jak asu ki bat ki lamare bak sha ujisu bat ha kata ko por ka ba ujisu ula yeng bat ula hukum ya kata kal air bat ya kata ke jing at phalo jong kata ko baroh ki la kongo ya kaktin ke jong bat jisu haba uphai ki bolong api ki baret ke jingan namar kata ke jing syap tiang balat jong kita ki senran ke basir kai hadu kata bat ki la kli pram ki une wat hadu kamar yang ru wat hadu kene ko wat hadu kene kal air ki snap bat ki kongo ya kaktin ke jong lesi ha ke jing jingi bangi man kesni ni mat ke jing Nia kenduk mau siang ha kejing ke jengi ke bangi kam suk kam sim ka khia ka jung bajur berkat la pi syang ha ki kali ke jong pi berkat ke jing la pi let ke jing let jong pi berkat ke jing ke ba pi mat ke jing ke jong kam suk kam sim na ka daw jong ke jing ba pi mat ha ke yeng ke sem ha ki kam ke jing tre ke jong ke ba pi dan la ne ha ka shnong ka thau la ne ha ka sin shat kadar kini kilong ki jing ka ba phimat ka jing ke jong nan oi phinamla ban le da ka bor ke jong phinamla ban thau pathai da ka bor ke jong nan ong let you try da ka jing dwai bo ya ka jing ke jong how jisu ublai un sapen sting ya kita ki jing ke ba phimat ka jing jong ublai un ai ka jing start kumno ba phinyat bat kumno ba phin saf ya kita ki jing ki ba shem ha ka jing ke jong ha ke jing dwai ke ba dwai bu ye ke jing ke jong namang ni sngu thu kum ba ka kting ke jong ublai ka ye thu ba dai ublai uba ai ke jing ba dai ublai hiru uba sandor ya ke jing hangi iwei baroh nata ka daw wat ai bangin kelat ye ke jing bu ya ke jing kumta kalong ka badan kam ya nga ba ri kon ba ki bangai ki jong bangin long ki bas kem bat ki ba klan kanong rim jong ka jinget ka ba amdan manuru bala ban pinsyong senjar yaka namar ka jingtubu ka ba blay ba ai ka jinget hanga ba kalau ba unang penklan cucu yang nga ba kum ki kon ba ki bangai ki jong bat kum juru bangin lekman bangin shatman ha kata ka jinget yaka ba blay ula ai hanga barapi nata ka daw ka jingat kalong ka bakador hadu karakta nginamla ban chem sting ya ka jingat nginamla ban ken dot khlai ka jingat namar kalong ka bakador hadu kata balai ka jingat kalong ka bakador hadu kata nanwara halai deli ki benta ka bani kong kalong ba nginamla ban syakri balai nginamla ban pedan buram yo balai nginamla ban dwai nginamla ban mani lada ka jingat ka jonga ka jong kamdan no ba dak jingen ngilaken ban syakri ban mani ban pendan buram jauh blai kabar kalong ka sngol tenat ba ka kubor ka ba ha ka jing ka jonga ka jong ba dak jinget ken Jesus Christ la pen ya ka jing ka jonga bat ka jing ka jong ka benta ka balai dak jinget jongi how Jesus Christ yo diang ken ya sem bakut uni sem bakut un pensat bor ka jing ka jonga jopi un kansan bor ka jing ka jonga ka jong un pentengan bat kum juru un ai ka jing suk ka jing hun ha ka jing ka jonga ka jong ken ma la pi kwa bo blei un le ki kamba ha ka jing ka jong ha ba dwai bo ka jing ka jong hatu pingat ba blei un yarap ka jing ka jong hatu pidak wa shishan ba blei un yarap ha ka jing ka jong ai ba kini ki tayo gi ba mata ai ba kini ki benai ki brang sawan ha ka jing ka jong pin mat ya ka jing ku mat pin mat ya ka jing le ba ka jong blei ha ka jing ka jong kumbang yo kita ki lightly ki jing ja kumno ki mat ya ka jing ku ka jong blei namar ba ki bo ya ka jing ka jong ken ha
Jesus Christ kum ta phiru phin mat iki kamba ke jong ublei da ka ba phi dwai bat phi bo ya ke jingai ha shwa bangan pun kut ini ka kubot ka mata ka kwa ban pulis phi na ka gospel jong ines kam nong ka balai bakan dukhot ka bakhat san ka tien kom kum ni ba u ei ru u bangai ha u un am judge and re un yo ka jing im bam chukut na kam ta ka boram chom blai